dkhot bat nongïalam ka henyo trap a Czech National Movement hapo ka jyllalam u Presiden barang ba ka seng uba lamprang kharbani menta ka step sngi balang ka shitarik naiwing arja ar paulai kilami nala ka jong ka jylla ban leit sha Delhi ban pen sngau sha ka sorkar pedeng ya ki lai tli ki mat jing dawa ba kan thup nadu ban dawa pentrikam ya ka ILP ban penrung ya ka ktien Khasi ha ka kharnet ka ba phra jong ka riti senshar ka ri India bat ban pynbeit ya uput usam ha pedeng ka Meghalaya bat Assam ka HANM kan sapenlong ka jinga khi hakalai tarik naiwing arja art paulai da ka basyong kalany mengor hajantar mantar ban penbor ya ka sorkar pedeng bakan pentre kamno ya kite ki lai teli ki mat jingdawa baka jaj ban riau kalaya khun kumban kedaw hangne baha usnam arja khat khandai ka sorkar jala kala menjur lang hapo ying dorbar thau an ka jala ban pentre kamno ya ka inaline permit hapo ka jala Henry hadu mentam mene ka sorkar pedeng kampat syamla ai ka jing menjur kumta kala penlong ya kaseng HANM bakan leit sendon ban penlong jinga khi hanong ba New Delhi ban penpet mat ya ka sorkar pedeng bakari bat kejat ban riau kadon kam ya kini kimat Good.